Kaseng Neutral Council kalakot ka jinggalang kuntup yaki MLA, MDC, bat kirang basnong, kibahap hapot sor Shillong, bat kapsor ha kakat terik mentau benai leber ar hajar apoi, ha Politeknik maulai Shillong, banyam jingmot halor kemat, kendram ke projek pendek smart meter. Henry lapan sangya no yakani ka jinggalang nomor bun ki MLA, MDC, bat kirang basnong, kimla banwan cim bentah kan ka jinggalang. Henry nak kalian juga kaseng HYC kalau asam not ki kot leng kedop, Belasan ki Jingpynshai ki pai banang sangsnong ke nika jela men pensmau tho ha baya de ke projek smart meter. Ha nika kot lung kedok la tho ki smart meter ke projek smart meter ha jela jungi ki kendram bat ki Jingpynshai halor ke nika projek. Ha baya krem kilat patai ku boru General Secretary ke HYC UR senda mula pa nika Jingpynshai kham bniah. Ha baya de smart meter no menteri bapek ke tenat boarding uji sangma. Ka jinga don lang jong ki MLE bat ki MDC bat ki ki rang ba ki seng samla bik song long kmi na kalyang jo kaseng ngila de ban sam ki shiti ngila de ban pentip long ba kilat patai kubor re mentak sngi kani ka khalai trek jong kani ka sngi kumang ngila bu ya kapor khat ubeji ban pelong ya ka jinga lang de ngila ba ki dunathan ki rang ba snong bat ki ki nong sha khat subha ki wan ban ya sim mentang ni ka jinga lang ngi ai kuble ki tu ki nomi khmat jongki dor barsnong di bahapo sor Shillong ki balawan ban ya don lang bangi ki nomi khmat nak dor barsnong mau prem nak dor barsnong kenton masar bat nak dor barsnong phut muri ringi lakhmi lenti ki jing don rengkat jongki wepat ki dor barsnong ki bahap angnia po sor Shillong dai namar ki daw don ki bala pentip yangi ba ki mla ban ya don ma ki don la don pa ki program jongki go fair ki bala ki la ada penbek lupa ti compare wala kata ru kumana kaleng jo kaseng nadu kasingi ka menengkong adin bangila yo jingtip ya kani kamat ka bede bakani ka smart metering project hang ni apo jela ka jongi hamtam kan kum ki jongi jongi ka jingpa jo ka sarkar dalam menteri kam ka smart meter project hang ni apo sor Shillong bala khapsor nadu kasingi ka menengkong ngila penpa ka Jingpynshai ngila dep ban libu wat ya ka jingtho ru akhmat jong minister in charge jong ka power department James ki sangma bandawa na u bu dei ban ai ki Jingpynshai ki be dei bakani ka project bat kumju ru bandawa na u ba u dei ban pensangi HYC por ya kani ka project kat hadu ba ngimpat ya shai la kani ka project kan dei ka jing du nong ya ka jela ne kan dei ka jing yu nong ya ka jela bat ya kinong shong snong ka jela he bro kowe ti hadin kani ka jing lap ka jongi mentang si bangim la ban pelong ni jing lang ila rai bakum ka seng hi ngin ya chakmat ban panpau cha ka sarkar ba ya menta si por hi kam dei ban penteri kam ya kani ka smart meter project hapu ka jela kat bom pat ya shai kumang loong menela kani ka smart meter project kan wan ra jing yo nong lani kan wan ra ka jing du nong yangi kum ka jela hi bro kowe kabaan na kalyang jong kaseng ila pan kre ya ki kot lengkdop ya kabangi las kin sam ban ta kasingi yang dia po maulai na du na stand bus adu ang tia po pom ban pun sutu pat ba ya ka jingmut jong ani ka smart meter ke gi jing yo nong bat ke gi jing du nong bat kumju ru ban khot ban wer ya baro kham tam be upat ba nong shong snong bat unong pendon kam ya ka boarding ka mangingi yo long ba ka MECL baki dei ban persya ya kani ka smart meter project ya ka ba sarkar katmu ban wanra namar kumbangi lap hi long ba ki kot kisla kani ka smart meter project kan wan ra pan ban sibun ka jing du nong yangi kum jala kham tam e ya ka MECL ka bandap da karam kum bangila kren nakatu ka report ka ba makiki ai ngilap ba ka operation and maintenance cost ka dei tang saus pa nyu ko arting ka per meter de ka belungo beli pan ang ni jala jongi lada ujim sang ma ong ba ka cost of meter kan dei tang lai hajar saus pa tingka lada ka price bid jong ka satnam ka dei kan dai hajar saus pa saus tingka katakan riu hajar tengka on pendon kam nam ta ka e on siu sya e katan riu hajar tengka nani manu ban yu anong na katan riu hajar tengka lada ka operation cost ka dei la hakiwe gi jala ka dei tang hadu san spa do sya hajar tengka kata ka dei ka bangi ngikwa ban yu Jingpynshai no power minister kabar kabangi ngi persya kum kaseng galong ba fi wat haing dor bar ngi klem yu i u James su klem Jingpynshai hot ya menta sipor nakaliang jong minister ong ba kipat ba kim don kam ban siu yau tu bay meter kena aja saus tingka. Dekat jingkeli ke bangi ngikwa ke Jingpynshai ke bangi ngikwa banyo kalong ba. Lada usniu new meter. Hapo marsen pendat lane hadin si benai ar benai lai benai sau benai. Manu ban thiet lane ban siu thamai new meter.